Kay thu spang gaway ka briu kemudian arngot ki kun shenrang. Abu ngajang kau layap no. Ulayap. Uyap haringkat pat keram. Kini kinong airam kilawan ban dawa na kani kalong kami. Banong lada pamla ban si ni keram du tengah jong pa. Ngan hap ring menau no ni ki kun shenrang jong pa. Ban pentrei ban penyadap kani keram ka bapadon. Kampel keram yu pidon kalak bandai ka pisah. Kalau benda ke ram ke pimat, ke jinget, ke jingen. Kan ni ke sengi dah finget ke don ke kambak ke joblay, oleh macam fe. Kan ni ke riu kentay, ngak perkat bahang ni, abang ngapusan lagi ni ke sengi beladap no. Lada day ke kentay ke balingkat cuma tu perkat ke lale ke kambam day ban siuram. Hendak namal bagai day ke tengah jong play, ke shakti joblay. Kalau nuftep, ke klemlek segajaka ke babakla. Andai kawan show nong YouTube pa jong play. Kawan show brio jong play. Kita kong kumno. Kong kenrat. Tengah jong au layap. Udah sakri. Jong try. Udah na pedang geram. Kini kinang wan ram kilawan wat ika ying ke sini. Barangim la ban siwi kini geram. Kindring merau ini ki kon ki jonga bro arngot. Kawan de kaman sim ke besokia. Badu bri jong bleu ong. Ngan le ayu naman ta jong pa kata de ke jingkeli. Ngan le ayu naman ta jong pa. Nanta ka baal ka bau keli ong. Padon ayu ha ka ying jong pa. Ngan le ayu naman ta jong pa. Padon ayu hakayin jong pa. Uneu bleu dang keli kijing jong pi kani keski. Kijing ayu pidan. Ki problem ayu pidan. Dan ka bang laban ngau blai. Kani ka bri ko ong ka sakri ke jong me. Kam dan ai hayim. Henry tang kendiat iom pniang. Tang kendiat iom pniang. Bri jong bleu ong kalabiang ya pa. Kalabiang ya pa. Wang kumno. Wang kilit no sayang. Let pan kiu kelyang nagi paramarjan jong pa. Ladang ingi kawai. Isek pan kiu mo na pan way so subun ki ai lai sau teli. Nei, ayo phim dak. Sem su ne arteli lai teli ki ai khambun. Dengan ni ka biru kalum berosis nong kiu. Mai di nong red dah. Kalau lum iki kieu. Kalau wanra. Paneu breu jong breu on dah peladap lum ya kini ki kieu. Kirung haga kamra jong pa. Bat ki kon jong pa. Shemi tu kong pnyang. Te haki kieu. Wei hadin wei hadin wei. Ka kamra ka kren. Menamit ai kren ka kamra. Tapi ailat ya ke kamera ke bau play wan ban visit ya fi ke kambak rodap jalupa. Amen. Amen. Ke Bible ko ang kangi ke pulit jong fi shong. Why? Kani ke briu ke kang ya ke jingkang. Anda ke lathe ladap lara lathe ladap lara lathe ladap lara haga bakadu labun de ki lathe shithe ladap. Bandalapan kini kikon ki dan kiu show bar kini ko umpenyang kasange no da bagini ko umpenyang kasange no dadai mangiem belajar kembak ngimewan shush diberi dong blay dai mangi la yo kya klet bat pastor lam klet pastor leki klet basan klet lut bro koi kaya dep tu enjoy ke jingker ku blay regini ke briu ke kemle turmur ke jingem kaskau tu bagadon kami ke instruction no blay kumno banle ni balay ngimla ban poi se ke jingkiu jo ke jingsan ke bakan zaman si man tang mar senyo jing pedem langsung belah tip lu ke beneng bro kawai lakiu hida ke jingkiu tu da sanggui pesen benda poi se kejat pemiyar paus nami song bensa. Ada dah fiat lengkap bagi beri dong belai. Fin san renti, fin kot fin kia, fin man bah.
ka kam jong blai kan roi ka ni ka breu khamong ani khun la dap yang ni le start nong ye kong up ngan le je sham choy u breu jong blai ngan le je sham yo breu jong blai ngan ap ska khtien ke ibun ai ka wan pa u breu jong blai ka ong ngi la dep wan pa ni ki khiu ngi la dep the ni kong pnyang ki la lut ki ni ki khiu la dap ka ne breu jong blai tang ko khtien bu ong khilet no nang ne Tino itu kong pnyang ka badan baru siulo je karam baru bat nanta ka batam sabama pha bat ki khon jong pha habo bleu le jule tang bandap thik udah pentam besai ki san hajar lai no ki kenthai lai no ki khna na ki sandali ki kpu artali ki dok kha upentam sahat artukri amen amen haleluya Tadi pisat lak pada kesur dong blai te pidu kat artu kri. Pidu ro kalang tam. Pidu ke jingker ko dong blai. Bangas ngau tenat. Aba kila adap siu ni keram. Kay mga kwa ban ong hang di. Ada fin nget. Deuteronomy alpa prad kot banyo. Wang lau setan khang kawai kalenti. Blai wang yang hilek persyayu. Nyau teli kalenti un plien am da jong pika kambak kansha. Hallelujah. Blai jong ki kamba udang pli jing khak kamdan ga jing khang ga bang khang khmat jong blai un pli ga kamba pitep kom pnyang ga kren ni ga ai kom pnyang ga kren ni ga jing pen sle ga jong blai Isaya shipor penyo haba ga jing pen sle ka hian ka pen kedia lut ye ki ram bro ki ram yu kanu ram busetan utek merau ya pi kin kedia ha ga ni ga step kinu no ga addiction kin kedia Hai ka gur thank you Jesu kan wan ka bor cho ka jing kerku ka jong play nang tas ka wei ka bang kwa bonong ka umpnian ha bo men sim jong utrai udan bat fi dan ni ka jing kerku jong play ka jing kerku ka tot bat ka yai tot sigi brio ki ba et ka jong play masai sutenat ya ka ni ka wei ha ba ka jing don ka jong play ka don ka jing kerku ka don fitip na ai fin shem o David Habang legboy ka senduk jutang hayi jong evet adam. Uday tangunong rap. Ubapit. Tibiyeruem. O David du legboy hayi jong evet adam. Baka jingker kulay panay katut hayi jong evet adam. Namar baka jingker ku ka jingdan ringkat ka jingpenslet jong lay katan hayi jong evet adam. David uyat tip ye kani. Ulas kau bishri. Pada pasal yang noi ke senduk jutaan. Kalau ada ublay ke jing pensle kalau ngalo jong pi. Om day tangwan pun kedia ai kelengkon. Bar unda ker khuru ya ke jing em jong pi ka paman la kesni. Hallelujah. Kamdan ka ba e ba ublay. Ka ba e ka bat nga bat pi bangim nget. Ka ba e kalong ka bangi ngem nget yo blay. Ti shwabangan poy ka ba kut agan ka por no. Ublay dang kali fi gan ka por. Ka ay kabfikwa bangan le ublay tip pi ko mapilang ublay yi ga don jong pi ublay tip yi ga jingang no jong pi utip yi ga jinge ki bari ki chaka jong pi ki mapim tip mano ba tip nga si om trai yit man ki por ga jinga ka sam chi sma lai kun nai blay dap ki chaka baro larangan song satrai du dap dengan sang hasin rudap dengan tiar rudap hagan nunu ke cakang amla ban ri no blay u David wang amla ban pet ri no men sim jong tu lada piru fi snotu ba fi ongman anim yo iu trai kan ga jingket ba kya jong a ngong fi one pi ba kya ba jingket bread no out trai sedang thamai ke jingya dan ti jong fi ba blay pin ma de ke jingker ko pin ma de ke jing pelan Finma di ka kamba ka jong blay. Amen. Hallelujah. Tika ay ka mga kwa banong hang ni kalong blay ong Jeremiah. Ngalong utray halo ka do baro. Ato don ni em ka bamla ban nga. Pikwa kam one show blay. Blay pli fi ka jing kang ka kamba. Pikwa jing pen kya one show blay. Pinyo ay ka jing pen kya jong blay. Pikwa jing pelai one show blay. Pinyo ay ka jing pelai. Pikwa jing kerku one show blay pinyo jing kerku.
Fi ko jing pen slek thamai. Wan so bleng nai fi ko pniang ka thamai. Ngi baleng yam la ban yat sakmat ban chakriu bleng. Ka Bible ko ong ka jing kmen jong try. Long ka borenga. Dei ka jing slosi ka dei ka jing pot ikishi. Ka dei ka jing terkhong ikishi. Ngi Kristan long jiseng arbosien ru ulong kumju. Nama balai umdan ni ko umpniang juga jing kmen. Hebrew iwe ka kren shai ka bakandai ong. Ngan pen sle imi de ko umpniang juga jing kmen. Ba fidan ni ka jing kmen. Filong ki ba man ba ki ba kat ki ba khia. Fila ban yai aga bon ka jong play. Maksudnya ki beri ki badan ka jing kmen yang try kain. Do ya lai jiseng elok. Ya no lai no. Kita ki bom dan jing kmen yang try. Ani ngi sia perkhat swapi. Ani ngadan sibun ka kamen le. Ni sia pet da shai. Namar balai ka tran ka men sim. Mlanjing kemen yang try. Dah kalau aduk kata syak kom peniang jong blai kan tuat jaga ni ke puan. Amen. Apa ka wan kom peniang jong blai ke jeng fi. Kan ai fi ke jing kemen. Kan ai fi ke jing kat jing khia ke syupo. Kan pentemai. Kham tam ni ke jing mot jing perkat jengi. Dan kan ban pentemai ya ka ketin ke jong blai. Te kan ni ke puan ngan penslem. Aku ingin ruai tang kawai ke jing ruai. Ngenya duai bat pi ke ni ke puan. That if you don't come ya ke kamba ke jong blai. Blai dang keli ke ni ke jing keli wong. Hatu don ni em ka bamla ban nga.